Kahinyo Trap Youth Council Riboy Sapngi hadian bakla yojing tip bamantala khandai banai hapatar khama Government Higher Secondary School Riboy kam shamla doni ginoi hikai ban hikai ka subject education haka class 11 but class 12 haka arpsan tarik unai lor arja arpulai kala lai ban yakendo ikibor penya jongani ka school. Nakaliang jong seng hak jengi alam jong usamla P Dengdo Education Secretary bar usamla John Macri Vice President kila penpau bagi kimi ki pa lam ki khna puli ki dona preng jing sa umdom bat kum ka seng ka kentui ki bor penyai ban sim khia ya kane hak ba yede bekar subject education ban sim juga kum khna school hak ban kong ba imdan ki na hikai ting la puli kum khna school ma ba bun ki ek ba sim juga hak yang education kendo yo principal jong ka Tarkma Government Higher Secondary School. Nagla jongi kum ka New Trap Youth Council Riboy Sapngi. Ngitan berman kendo hakaliang kapang ka ngilayo ya kecing ujor na kimi kapa. Habai de ba kecing bomdon. Jok uno hikai hak subject education. La benong ba hangne po Higher Secondary School Tarkma hi ki babun ki kena ki sim ya kena subject education hari ka pasau si bana kaliang ka jongi ngiyo ben tip mentak si hatin kecing kendo jongi. Yo principal kalong ba nadu benai Februari Naduk kajing resign jong iwe na ki opshit doan hikai kini sistem beladam. Naduk resign kita nak kalian ke sarkar keempat pa ya kita ki no hikai benwan bijli lane ki official lane ki permanent mo ki bantung nama ta kata ke subject education. Dan nak kalian jong ki kena ban kalian ke jongi kum kaseng ngidap ta ci sukya ba kraw habai dei ba kena ke pang. Ba kat ke school government ke bangi hap ban ya aperno ya kita ki exam ki paper henry na kalian ka government higher secondary school hang ne putar khma ngimpadon yau tau no hikai education haduk mentah te kalong ka ai ka ba sngop kendit na kalian ka jungi kan New Trap Youth Council Riboy Sapngi ru ha bangitip ya kan ka phang ba haduk mentah men padon no hikai te na kalian ka jungi kum ka New Trap Youth Council ngibu ya kan ka cingkerpat ya u lokal MLA jungi ba un pressure lem banwan pej lem habai dei bat kan ka issue lane habai dei ba kan ka cimbum ton jong no hikai kum juru ngi kerpat ru ya education minister ujongi ba un le nak kalian ka office jong uru ban penbor ya ki la padong ki director ban thungno ya ki no hikai ki babiang hakane ka pus lane hakane ka subject ka badai ban sim hangne po school namar ladangi i kumne kum bangalong menta i ba kamton jingkermen ni kena ki jongi hangne hadong makathan wasari bhai jongi nakadaw ka jingbom don wat kawe ka subject ru suthu ba kalong ka jingdu nang haduk kata tedi nakaliang ka jongi hi kum ka New Trap Youth Council Riboy Sapngi ni dawa ya ka sarkar pakan sim kya ya kane kumno philap ban bu tang ya ka school handai uno hikai pin biang philap penrong admission ni kena hoi kilarung kena admission handai mentah habai de ka subject bagi hapan pule am ton hikai kin pule kumno te kena kalong kai ka kendit mat kalong kai ru ka ba ka penpau ya ka jingtlot ka jingtrekam jokane ka sarkar ka jongi wat ya ki school government ru kidang le kumne hadu ba am ton hikai ru mentala khandai banai pra banai khnai banai la roning ke school henry empadon hikai kata ka kai ke basung le ran ban ya thu henry nak leng ka jungi ngila syam ya kene ka jing sisya bag lawan kendu ro principal jokane ka school ba kene ka por ngidawa tangka ya katahi ba pinsim kiano nak leng jong kapor jong ka sarkar lane ki lokal MLA lane kini ki director la padong ki s ki kini DS or kin hapan sim kiano khnang ba nginla banyo ya kata ka ujau sok na kaliang kena school ki jongi ki bakwak penmi hakane kapor